Idway para atray kanda baga jing don ring kat ka jome ka kerpang galong baga inga sami baro kawai barki bahay inga sem baro tat onda nginala ban bu kini ka met ka basa ka jong syak li jome try aw luming ka kuwa ta klat ka yung baro kawai try apeng kini ka jingja ka bas no si amla krem da pai do no da jaw umat thang abli bi bako do namar bandu ila ki jong giba it kiba thon abli bi ringis ngau pat abli bi it ba memalo play jongi ubakular human sim joga jing pentengan ban meong abli biit bangan pa human sim joga jing pentengan ban ngadwai abli bi bakodor ban ay human sim ga jing pentengan naga yeng kerpang indalian atai kena belon kurem jong i ki khon ki jong i ki bahai ngasam baro ki ban ga jing yadai kanang ba twai kena bakodor kin yo mat i ga jing pentengan naga jing em ga jong ki ban abli bi bakodor ban melawan ban sim no you new shak wi jong matrai ngadwai ban pendapat ban matrai ga jaga ga batli abli bi bamen syang men sa bat ki banyarap ya ki try hagi por baro abli bi atry ka jing yap bat ka jing em ga ki jing karpat ki baret ni pan ki baro aga kerteng ga batyang bat ka bron bor tam e ka jong try nong prim ba i jong i Jesus Christ ni duai amen kat kum ga jing yo jing tip nalu ko tsngi bading kong ha ka 7 tarik ubnai Oktober ngayo phone call nang thina po Uttarkashi Kiong naba ka team of second team of the advanced course who went for Kibali summit ya Mount Dopati ka danda tu kila ngat haka avalanche kete kata ka bara eki bar kata ka avalanche ka bara kala ra eki kala bread eki sha crevasse but baro sa fuengut kila shara na preng ki sa fuengut kila khat saungut te na preng kita khat saungut kila survive kila prasang man safe है जो नमाज बोले दिस कने का एडवांस कोर्स कने का कोर्स का बागी ju hikai kumno ba phin safe ya jong how to survive mountain kumno ba phin navigate ya ka jaka but kumno ba phin yarap ya ka team but kale ru ka advanced course ka bangi ong ba phin professional to become a banlong professional mountaineer but haju ka por hadi rang ta andalayo eta khobor ba na ka district administration ki asdang ban pha ki rescue team ban lek ban rescue ki handre ki mla ban lek na ka daw ba kala jur ba ka yor
ba ka jingtum o ba kito ki ba la sia fira jong lu kim tip shu ki position no ba kla shoes la ja skata shane shatai namar ha jingdum lo nyim nyim tip shu e kalanti ba kalanti ke tu ba kiwan do kala long kala ja no te ka simpol ya ki haru kumba khat sao haru khan ru kanta ba kin poi ha ka jaga ba kin yo jingya hajing sha kana ka jingjia kim ka avalanche mo kamju khamja ko hi la san post nem kana ka institute mentak la ya but kana one of the best institute hapo asia but ki bri ki one training hane ki one naru europe naru korea naru japan sri lanka bangladesh ki one baro ban training hapo neru institute of mountaineering banyo ya kata ka training banlong kinong kyulu te kana ka sin ka baning kong ka ba niyo snowboard ka ha ka history jo ka indian mountaineering of training mo ka ba jabat ka bala ngat ya kana ka jingman sao ka ba khamju khamja ko ha ka kalang 1 out of 1000 kum mangi yo no ki lo ni kwa hai bangin long top bangin long best mo bangin lai bangin apply ya ka performance ka jongi mo na ki instructor manin Hanaka Institute ki ong bakila nominate he as the best student of the course number out of Shispa Arfu Armut na pedang Shispa Arfu Armut he is one of the best and the strongest but how to kaporu kidon samut ki bajit ban long ban yo top out of 5 current competition te hagalas di ituklu yo number 1 out of 122 but yo ban lead ya ka team de haga tu kapor ke bai lead ma i ka team baka ja kata ka jingja te ka ja long ya ka ba tha ban non kata ka slap ka avalanche singin ha ban plan kata mo te kare kata ka mangan rasosi so pai da nut bang ha bang snow ba na ka yin jongi la sra ban di bot ya ka din jat ya ka ba nga la ju man shwaru ka kom ta hi ba ngayo best student man balai te man taru ya i andai la yo ya ka ne ka bai la thumu shisha na ro di kong ila ong ya ba na kwa shisha bangan lek na ba kwa bangan sedang no rei kam ba thamai ka jingmo jong i long bai kwa ban long instructor bat ikwa ban asian banta bat kini ki babun ki kam ki bai de bat ki forces ki army or police na aingu ayu play no ba na kini na pedeng kini ki arpu khandai ngot lala ban sei la bun khamtang kumi kamet ti kuluru namar kalong kumi habang ile kare ka training course mo ka training course bahaju ka por kila don ki survive ki khat samot kila tip ka location hamno bajia kata ka avalanche hamno badan ki victim te maki hi ki bala save ya tu ya ka location jong gps location mo ya ka coordinates ana kila save ya ka tu kita wana shopo ban ka rescue team bar ki habo pe ki wan say be kila tip hangno wan say hanrei kawi ke jingja ha ka expedition ni ong expedition ni le omdan mano kumba ka jule manga philai i ni gidor ke bedan hangne kasih ke expedition loi phila ha umdan matip mano sei phila ha ta kamot asuja la ki post nem te ka jingjia ha arjar khanyau tu palo jaga ubade one of the best mountaineer ha ka prathai Martin Moran mo da fipe ka website pinsai i Martin Moran riu euta ma u ha arjar khanyau uja hang ta ha ulum ubang ngilek mi hagini kisna mi kamet jung khamyo shu haru manta te ki bahai haru manta na London ki ong ya government of India ngin pha visa pha rescue ba ye ki bri ban le wa te kamet ka jung te katno tam nada ai ngu e bri ba ni nang yo ban retrieve ya kamet iklu idang yo ban phai yi kanno ka jing thang man siam la ma i in shuja shalom mo te kane ka dik jigala basta jung bri ba hang to ila proof ba ngi ki nong me khliang dik big ba khlan ba khamdam ka association jangi ka pa hang to ki sipairu haju ko por ki da ya ro shisha ya ka jing tibet ke chong i ba ki instructor ki da ya ro shisha ki ang kombalong ma phi lo bu de phi haru ka ta ka lang ka jing ai man sim ka jong ki una da rao sayo man sim ni cham don ka jing thut hang no ngai ngo yo blei bo lo yaram lan ti na du ba mi na ye haru ma na poi kalam kombala bu lupa kombala ha ka last moment mo ha ka tu ka ha ka si ha ka tu ka phra tarik ngayo call live ji kiong ba ngila de yo e ka met ar phone riu tli sa salai tli te hangta ka lawan ka ta jing khot nga ba khili no te nang tu bar sa sipang ka poi ka sms nga ko ba pin ha wan no chane te wud ngami na yeng
san baji ngami na shillong san baji ngal long ka ticket ru ngala subuk halanti ngal spabuk no iki bahieng jonga tinggal subuk no hang tu hi bat dalapoy hang tu ngala ikran bat I resident commissioner jongka Meghalaya house ma I ba la penbyang pa kali bal up yang airport ngapoy airport khatwe siteng khat arbaji ngi move na Delhi non stop haru ngi poi khandai baji step dalapoy khandai baji hang ta nga sai kadu ikamet ba lalong kumbal le kamet ka poi haju ka por ngaru ka poi khak haju ka por hi ba kumbal ra yakut hi kamet kawan ka poi de helicopter nga poi de kali kumbal ra yakut hi ka kamadan Ajing pendep ka bakhadu ngine pendep no I haka lasisni te ha lasisni haka por shi baji